Sai sempat nga ai kuble ya pi ha ka ga YouTube channel ka junga. Nga kwa ban kan ban nong ha ka ga por ka bamata ngam nom ya sha parti ya no. Kata ka ga jinglong ka junga. Ya bas niu hi nga ong ba usniu. Ya ba bai nga ong ba ba. Kata ka dei ka jinglong ka junga. Nga wanang ne om mangan persya NPP. Om mga persya om mga yarap ya ka VPP. Namar ba ka ka ba ka bangalap ban ka ka bang yoi ngakern bai tik ya kata. Lada pide we ro ngam tip. Da pide u hespa ngam tip, da pide u MP ngam tip, da pide u nong ngam tip. Tanggawe ngatip ba mangi pet ba ngin gabor. Ban kern ban ong halor ka hok. Bat ka jisha. Tekene ke jing ong jong ne u MP jong ne u MP jong ne Raja Sabha. Uba naga parti NPP. Ukren ba ya ka VPP ukno ya ka VP da ka bauong ba ka VPP ka Kersian hana ya kita ki Kamrunar. Ka VP ka Kersian ya kita ki Kamrunar hana. Menno ken ka VP ka Kersian ya Kamrunar. Ngampat julap bat ngampat ju iya ke jim ka jonga ba ka VPP ka Kersian ya ki Kamrunar. Hoi, kadon gawe ke jingja. Kadon gawe ke jingja ha kitu ki por baya yo risol MBC ne. Haswa basdang ga risol haswa ban sedang ke jingja tebut MBC ne ngam tim. Kadon gawe ke ying jong ke NPP ka basya kawang mau. Yo le se hang ta don ki briu ngamla ban tip yo le se hang ta don ki briu ki ba tebut ya ka VPP. Tang namar bagila tebut ya ki VPP kile kawang mau sya ying jong ketaka. Jong kata gawe na ki longying mo ki basya kawang mau. Hato pi keno be ya ka VPP. Hato pi keno ya kinengalam jong ka VP. Hato pi keno ya Ricky Jason Kon. MP jong ka Voice of the People Party. Hato pi keno ya Uba Arden. Hato pa Uba Arden ya ki ban ilon mau ya kata gaying ka jong ki. Hato pa kini ki MLA jong ka VP ban pa lon mau. Hagaying jong nor jong no. Ngaong hang ne kau VPP kam nom kubur ya kata. Kau VP kam nom pensit yo pat ba bakan le kelumar kom ta. Kini ki jingkern ki jong pi kum u MP ngong pi pidalong tangu kena akamat jonga. Namar ba ki jingkern ki jingkeno ki jing pi ki baklam nongrim. Ka ba pile hi pi keno hi. Ka ba pile hi pi keno ya ki wei. Tek ai ka bangadon ban ong ka gapor ka ba mata. Kum ga jingja pom sning. Hagapor bayalap MP sa pom sning. Police take action. Dupat ba ulang ya ka jing to score jing pi. Uong bahau pra sakyam sa bom. Hato ka VP mo mapi mo le balik dari Kamrunar. Jawab ya kata. Kum mo pi keno ngam nam saw yahap. Namar ba balay. Namar ba nga bisar ya ka ka bahok. Nga keren ya ka ba ngam at. Bat ngam kwa ban pentobria. Bat nga keren ya ka ba ngahi nga deban keren. Baki pajba hi ki yoi ya ka kata ka jingle ka jongpi. Barsa ka wairu ka baki keno ya ka VPP. Lada ka VP ka job hana ka election ka bakoy. Lada ka VP ka rem hana bag election ka bajaklia. Omday kumta. Ka ka baja hapo JSADC managane ngil atip. Ka jingja. Sa gitu ki briu ki balik pen pra ya ka tuka EVN mission. Say hato layo ne emban bat ban kem gitu ki briu. Katu ka de ka jingja hapo JSADC kilit pen pra ya ka tuka mission lek tabut. Nang ta donru ki kam pentrim penma. Kita kintin ki bawan. Kiba don ki rong basnong. Kiba berngem bersit yo paj ba. Kita rokum kita. Hato dai ka VP. Hato pa ka VP ya kita. Ngong ya pi pilong u VPP ne, pilong NPP ne, pilong u weiru. Tose persang wat nom penstu bakala ya paj ba. Tose persang kumo pi kita ginong yalam ki ba kamat wat nom tok wat nom dilertan. Kam dei kane ka jingle ka jong pi dei ka ngimla ban sya ngi paj ba. Ka ka bangil ingi ha ban kernya kata. Te piong ba ka VPP ka Kersian ya Kamrunar de pi kata re ka la pois klau.
Mano ba kersan ay kamrunar? Haba kumta. Mano ba patek action yung pay ba pomsning? Hato kamday ke NPP? Hato kamday UCM barim jong ka parti NPP ba patek action yung pay ba pomsning? Pilan hagabor pilemon yung pay ba kan mapimon? Hato perkat makatakalong ka babha? Tang namar mapidan kita, tang namar mapialam sarkar. Hapo jalan mekhalya jingi ni perkat bagi ting ya pi? Ni pi perkat bagi burom ya pi? Kenyo bi. Wat nom kwa burom. Lom na kikam kim patsay. Wat nom kwa burom. Lom na kikam. Lom da pim peni da kikam. Peni chua da kikam haring katangan sawan ke burom. Pikwa ka burom. Saka no ko burom ro. Pikwa saka ba ja burom. Terekam ja tere ya kam kabasniu. Lada pikwa ya ke burom ko ba. Tere ya kam kababha. Hang tapi sayo ke burom kababha. Ditangkane ki video ki jonga akan kapor ka mamta ka jingkutu ka jonga ina minister. Badia gina lam party. San himashima. Wat ju kena kelumar ya ke bom ban kena. Ditangkane ki video ki jonga akan kapor ka mamta. Kublai sibon.